Kawai ka Kynhun kabla jutip ka grow together kabla jupenlong ya kayau ya di ya thiet kabla jutip ka winter wonder seal kabla jupenlong man la kasnem bat menta kasnem ru kani ka Kynhun kala pelong biang ya kani ka yau lais ngi lenter ya kablawan ban pli pajba ru MLE jo kanong krem uba Ardent basayomoy haplau all seen shilo kajing penlong ya kani ka yau ya di ya thiet kan sedang menta kasngi bat kan kut pat ha kan riu tering habakran kum ukong san ha gani ka sngi pli ya katai ka yo ya di thien uba Ardent ula ai ka jingero bar ai khublei ya kani ka Kynhun ba ki pli ya kum kani ka yo ban ya kiulang para nong di bat kintiu ya ka Jaitbynriew bat ka jilla bat kum juru ikibawan ban penyes no ktilang ha gani ka yo Shushu uloong ba habayatri kampat ba udang mut batang kiba nong yalam seng sain perthei kiba Pyrkhat ya ka Jaitbynriew Hynrei don buhun kiba ya shimbenta kum kani ka Kynhun kaba ai men siem yingi badang don ru kiba don kum kata ka men siem ban ya kiulang iwe te ka kerteng hi ka pelong bangam la banong bangan wan wat happening ki kam ki babon Hynrei lada ka kerteng galong de kumwe nga trai ngan tang la ban ker te ka kerteng ga bile jit nga snow kepada snow shoye adu kata-kata kepada snow pen kemen yingi ka aimen sim ba ka don ga kum kata ka Kynhun amar hateng mengi mo ki bai trai gini ki kampat ba ki bai trai nam ta ka Jaitbynriew snow bai ladi stang mengi mat ki ba Pyrkhat nam ta ka Jaitbynriew tre bangi aso patang don ki wi ki Kynhun ka ba kumapi ka ai men sim shu ingi ban tip pleng baro ya don lang ka bakum kata ka men sim bangini kiu lang te ka baning kong aso bani ban ai khuble ye phi kum kita ki nong sandur ya kani ka Kynhun ka ba ai ka teng the grow together mo ka Kynhun grow together ka bamot bangini kiu lang ini san lang ha ka yo ka got ka kamai ka kaji ka ba mangiru ni don kum kata hi ka jing Pyrkhat ban kentiu ai ya ki khun ki kti ki ban kentiu ya ka Jaitbynriew ban kentiu ya ka ni ka jela ka jingi baro koi ba ngim kwa ba ngin ba kan don kata ka jingno shileng mo ha ka yo ka kot ha ka kamai ka kaji anget ba kata ka jing Pyrkhat ka jung phi ba ka jing Pyrkhat ka jingi ka yasno ba ka dei ting ai khublei kerpang ye phi namar kata ki balong kita ki nong sandur hoj kum juru ye kitu pat ki bon ban pinyasno bat phi ki blaya kershan ye jinga linti ki jung phi kadadu ba pindala ban boy gani gesngi ba pindala ban kinjo ye jinga linti ki jung phi shisnem linti ha jinga linti pat lese ka jinga linti ki jung phi kala na ai men sim shishu phi ba pinang la ban ya shaprang bat ban ya shakhmat te nagaliang ga junga bat nagaliang ga jungi hi kum ka Kynhun ngi kwa ban ai khublei kitbok ba pinang ya kiu shaprang ha ka jingya ke jungphi ba pinang la ban organize ki bukum kini program ka yedi yathiet ha ka ni ka singi ka bamanta ba pinang la ban penlong yi bukum kini ki program namar ka yarap shibun ba pin promote ye ki item ki jungphi nangta ka yarap shibun ban pen pau perthei ka sap ka ba phi phidon lese kan I men sim ru ikiwe pakini snok tilang bat phi ki por ki banwan tingi sno thu agi ba don kum kini ki khap ngi don kam bakin wan ki priu mo bakin wan ban jingo mdei tam bakin wan ban jingo bakin yo ki la ru ban thiet te kum ba ka jinga linti ha ka jilla ka jingi mental se ngi don hapreng ka ta ka jinga linti ka ba ka ba khim abangi sno thu ba ka jilla ka jing ka hiar arsut ha ka yo ka kon te ngidon ka jing thrang kum kita ki paidon banta ban ya khun ban ya rap ya ka Jaitbynriew ban pan khlan ya ka jala ka jing ka don ka jing angnut na ka leng ka jing ban penlong ya ki nong shong snong ki ba khlan ha ka ta ka bor ki ba kin la ban thiet mo ya ki jing don kam lani ban pan khlan ya ka ta ka purchasing power namara ki nong shong snong ha ka jala ki tlot ha ka yo ka kot kim don ye ka purchasing power ka jung ki le si ki jing prashang mo ki jung ki samla jing ki nong le nei kin re lingba ka jing tre stom ka jung phi ki khimilin ba ki por ki sngi ki banwan ngin la shisha ban kin tiu ye ka yo ka kot namara ka ta ka de ka thong ka bangi ngi kwa kum ka Kynhun ha bangi ya ban pintikna ba ki priu ki don ye ka ta ka por ka ba ki la ban thiet la ngi wan hang ni la ngim don pisang itnat geng mo ki khmat ki itnat ni kwa ban thi de ka to ni kwa ban thi de ka ni re la ka ta ka purchasing power ka jing kam don la se ka shukut no tang ha ka ta ka jing Pyrkhat ti ka don ka jing her arsut ha ka yo ka kot
la dengi pai se ki data lengi pai se ki statistics ngi sotho ka jela jingi menta ka hiar arsut tenrei lada kalong kumta makana ru ngakwa banong yepi wanum dungi ngila nang ban jet ban shene ahuble ka jinga lenti ka jingi kanum don kunu kunu ka pelaban khangla mo uble ubangi ngi shakri ula bale ki kamba ki kampla don bon ki ba mo ki ba ong yingi ha ka jinga lenti barden ha bangi pet ye ka jinglong ka jela khamtam ki briu ki batte ba ya ka financial condition jong ka state ya ka jinglong jong ka jela jingi ha ka platengka ki ong la ishir khai nama ka ram kala nang kiu bat ka don ka jingma ya ki ban shimti hadin ban sinshar ya ka jela ka jingi namar kinle kumnu tenrei kumu banget ngasih orang kitang kan ni. Lada ublei ula ibit ban bu yang iha kata benta bangin sinshar ya kari un pliru ya kalenti ban pendap ban penbiang ya ke jingdon kam. Te ngaku ban pen scam shisho ya kani ke jingya lenti ke jungpi. Ya ishane ahu ublei haki por baro persang kum kibriu ngin haban persang ngin haban nile ni ke jing shane ka bas scam ke jing ai kan long ahu ublei bangi shakri. Te dagini ki kinten ki bakindiap ngakit box sahisien ban ngai kublei mo ye phi baro ye ka jing kunjo ka jung phi ka ni ka snem shi snem bat kanum kut tang kum ne rengange nyanangi kundu nagoi ka por shagoi ka por ba phila ban ye rakhi wat ye ka jingdap arbo san snem jong ka kunhun ha ka jinga lenti ka jung phi bara ka jung ka por nga penbana ba la pli mo ye ka le ka ba phi ai ka tengka winter wonder seal ha ka ni ka por ka pamata kublei shibun ublei un kurku ye phi baro.